Hello guys, kumno phi along baro. Khamta me ya ki viewers ki pa ya gane ka video. Te hagane ka video ngan pen I bat ngan pen sung chu ye phi kumno phin claim ya UX Empire airdrops. Te lada phi kwa ban tip khambania khamta me ye ki chu ki a new miners lane ki parlok ki brang thmai ki ba kwa ban join ye une UX Empire mini game u apps uba phila ban kamai bisa klem da penlut watang sitakaru te phila ban join ya telegram group bat kunjuru telegram channel jonga bat pisala ban join ye kini ki games baper bat kunjuru nada pikwa ban nang kham suthu shushu kumno bapin tap kumno bapin earn coin lene khamtam e bapin earn airdrops te phila ban comment hai ki comment box section ki janga khnang ba phin tip kumno ba phin mining ya kine ki games ki baper ki ba ngansa batai ba ki ba ngansa pen ep nagapor shakapor te kamta sa sien pat lada phidang dei ki new viewers kamta me subha ba phin share like bat kamta me ba phin subscribe khnang ba phin dang yo shu saya kiwei pa dei ki khubor ki ba dei ba kini ki cryptocurrency lane di telegram mini games kiba hila ban lekai ban pin en lene kabangi ong hak tinoi play to earn p2e ane play to earn te ade mentangin ya page no lane ngan batai no epi kuno pin claim yau ne u airdrop jong x empire te ban pan kan mau epi khndian hak bai de ban x empire hajing sha abaro shibnai arbnai ngila tam ngila pendap ye kita prepare longba une X Empire mini game te menha kalai photorik u October u September hejing sha ula kut ka main phase tangba kidang ai por byang sa kumba atayo te ha nagam ta ka chill phase kala kut menin khatnyo tarik u October so nagata kadau menta ngilala ban claim yu airdrop uba ngila kamai bro shibnai arbnai menta but kasyong padai hakito ki airdrops kito ki coin but kumjuru kita ski baper ba don hapo une x empire ba ngin sayo ya ka dollars lani ka pisa ka bangla ban kamai to mentangan penino ep ki kita kiba ngin sayo pisa te klik ya na u telegram channel jongpi nangta bisa klik longba une u X Empire mini game hangne page hangne ni to tun lami pi hangte ke page teng ne pen ep ba top play ni to sign dollar namar bole da pile kai ya kene pi pun lot por akum no shikandar kanda ke chisi komut surely be pin yo ya price ka ba tengen klik hangne ba top play page hang to one o airdrops lani token token jong une u X Empire airdrop hinu ing te beto airdrop October 24 2024 12 UTC kata ka bomut u airdrop un sa lunch ha ka arp sau tarik u October arajar arp sau ha kata ka por pinsa tip kat no pi kamai ha gini gisi ba phila de ban pulut po so hendai ngan ong pi na komenta ki new viewers pi wat num khore te sedang no ban join tam no ngan pen sai kai pi balada pim tibru namar ha ka next season kan sa nang kham ha shu te ale menta ngan pen pi kham tam e to ki balada ban kamai hakini ki banai balada te pi new i hang tu ngala kamai kumne you have 24,900 24 2,49,247 tokens ngayo kat ni ang taga details ang tu pinui nagam taga phase 1 pinui ngakamai kate 2,38,000 detail ka phase 1 ang taga phase 2 pade ngayo 10,000 something the phase 1 and phase 2 are ended mentai kalakut te menta ka kanti ka ba pila ban le hang ni kolong ba
pi hab ban claim ya une u token ujung pi sha kini ki exchange kini ki exchange ki jung pi kata choose withdrawal option tama hangte pinyu i shwa ban poi kini ki exchange kan don hangte you can donate some tokens pimde ban click hangte you can donate some token namar bale kan pan ya ki tokens ki jung pi ban donate hakite ki ai charity program tang bang ong ep lada pikwa ban yok khambun ka fees lani ka pisa subha ban nai klik hangte namar pinsa du lot kite ki tokens ki jongpi di klik ba hangne batok withdrawal option hangne ladon okx exchange na try him don okx exchange namar ble ha po kadijungi okx exchange agin namla ban open ban ngin namla ru ban panon gam nangta kaba kambiang hangne kede bybit exchange but bitjet exchange ibai exchange ru ngatrai kanum da tikna nangta on chain airdrops on chain airdrop means kita pila ban ya claim yo ne u airdrops lani tokens jongpi directly hapo ka telegram wallet ke jongpi lengba ne on chain airdrop ane ai kan shongpat kat kum ka price market jongkini ki exchange mo yo let's say ka kambiang hapo okx lani bybit lani bitget nginum tip ya kata re hangno ka exchange ka ba pp la deb ban verify lani pila deb ban shna account te sumha ban claim yo ta tokens jongpi shikita ki exchange ki jongpi te hangne nga mentangan persang no ban claim sha o bitget exchange te hada ngan peni pi kumno pin claim yo ni o tokens jongpi sha bitget exchange te page pa hangne ta shwa kata hangne kan don hangne fact lani frequently asked question FAQ when will I receive my token yang dipinyo you have made a claim the token will appear on your account on the chosen exchange at the time of listing there may be slight delay in token distribution or exchange site yang ni kaong hang ni lanongan yo ta token jonga hang ni ka answer ko ya token jong pi pinsa yu eBay hadin bala deb list ya uni u airdrop hak arab sautrik directly pinyo i hak account ka ba pila deb ban jit kata ka ba de ka exchange account pinyo eBay ka no pinyo ka price kan vari lane kan ya pair kena kita kan ya pair na ko exchange te wala kataru ka price ngin patip menta kan no we u airdrop usung dor ingin satip kam hakini gisingi ki banwan ke ladang la yo jing tip ngan sa ajing tip ipi kat no trangi la ban kamai we airdrop the what is a difference between off chain and on chain claim ne ka jing pair padang off chain and on chain claim okay. An off chain transaction does not require you to pay gas fees ta off chain hangne katak bumut kite ki off chain kum ki bybit byget hangte pu yam to no gas fee kini kim don gam gas fee and the claim will occur on your selected exchange for free this feature is available to you only until October 23 and works exclusively with the list of exchange mentioned above so nakata daw ang ep lada pim pad register lane bam pat create account nam ta bybit bitget subhaban create account nam ta jong kite nama pinla ban claim yo u token jong pisha kite ki exchange handin kata ngan pule beng supi and on-chain transaction will occur you to have gas fee approximately 0.1 ton you will receive the token only a few hours after the listing depending on the load on the two network so kani ko on chain kadi ka ba kambas hajing shisha namar kan sa reload lani kan sa upload directly sha ka telegram wallet jongpi right lane just few hours after listing kemut hadin kato kani kanta bala adep ban list yu ni u airdrop directly pinyo ya kini ki token ki jukpi hapo ka telegram wallet kata kadi ka on chain transaction henry lada pikwa ban withdraw lani lada pikwa ban claim syakani ka on chain
lani ka Telegram wallet pidon kamban don ia 0.1 tun 0.1 tun pidon kamban don baha ka wallet kejong pi ban pihak ban transaction ya kata hadin kata pi salah ban claim ya token ujong pi so ngatarai pila sutu akabai di ban kumno kejing pair ban off chain ban on chain claim thì ngano pula lut yakini barok khoi te kita hi kiba kongsan te sumha anong ipi banlai naga ka te ka tun lani 0.1 tun sumha ban claim ya airdrops lani token kuchung pi shakini ki wallet ki balong free so perlong ngan peni pi kumno bat hae nga withdraw lani nga claim yo ni token sujonga te nganyai bat ngan claim show bybit exchange mo ngadon bitget ru ngadon nangta on chain airdrop ru ngadon tamba ngan pen ep yo ni bybit exchange uba ngim don kam gas fee di klik hangne bato bybit exchange the bybit exchange do you have a bybit account lada pimpat don subha ban join no nongba link bangalabu hapo description box jonga tenga ngala don lupa dengan klik hangne buto yes I have it yeden ba pila dep umne te sobha ban copy ya ki ni ki address kata UID nangta EMPIRE deposit address bat kumjuru memo te ade mtang ini ya show bybit ting klik hapo bybit account hangne bybit account dengan klik nang te bato profile tuni hangne POE bato UID copy te UID successful copy nang tangan paste wa ni UID hangne paste tu din kata so EMPIRE address and ya back yang sha bybit nang ta hangne la ban klik hangne bato asset nang tadin ba pila dia ban klik ini asset pila ban klik yang ne bato deposit di hadin ba pila klik deposit pinju yang te P2P trading buy with INR lane Indian rupees handai ke ka bang mingi don kaman le hne pia ban klik hne bato deposit crypto nama ke di cryptocurrency ti pinju yang tu kini gede ki tokens kiban sa launch bat kibala deb launch te menta ka kentingan peni pi UX empire dengan page UX empire pinju yang ni kini ki alphabet ang ni ABCD bla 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 te ngan klik ang ni bato E mat X empire dengan page ang ni shaito X empire oh sorry how X de ho E de ho X klet de yu I hate pas sedang lu penyu X empire mo de E sorry de X empire di klik de bato X empire hang tu choose change type hang tu la don pattern di klik tone hang tu notice to ensure a seamless deposit experience please ensure that you use both the X deposit address and deposit memo TB ban penon kambaro deposit address but deposit memo ban copy space X empire mini game ban dalak dei kasih ban deposit lane ban claim your airdrop your dari batch ni account okay yang tu pinyu yang ni wallet address deposit wallet address klik di wallet address nang ta sa copy hang ni paste hadin kata pinyu yang tu room bato memo
ingin bak biang sha u bit memo di hangne penui memo ne memo tag or memo dengan copy memo ben katangan pai biang sha u empire exchange ngan copy no hangne u memo ben kata bisa save and choose tang kata kala long mo parlong so ba lada phi sham jinjar ban yo itu empire lan ki address uid address so ba ban comments ngan sa kata bat phila ruban dm directly long ba u telegram channel and telegram group jonga tang kata hi ngakwa ban pensuktu pi ko bede but uni u x empire tokens ubangin sa yo ha arab sau tarik oktober arab sau tang kata hi sai sin pa lada kidang don ki parlok chongan ki ba dang kwa ban join yai ki telegram mini games ki bangi haban tam lani ban kamai bisa lengba ki mini games jong ka telegram subha ban join ya telegram channel bat kumjuru telegram group bat ngan sasen ya phi ya KIWEI naman kidang don shipun ba ki telegram mini games ki ba in sakamai bisa klem da penlut patang sidaka rei kei ka bangi de bale bangin shipun lot de tang ya kapor tang kata hi kei ka ba ngala de batai hangne subha ban pelik chumut lada phem tibru subha ban page online sin ya ka video khana ba phin so thu hadin bapila dep sorry nga klempat peni ep kumno ban save dengan peni ep hangne ban save and choose ngan klik no hangne yai apps pa this method is chosen to withdraw tokens ngala dep choose by with exchange meta ban yo ni tokens lada pikwa ban reset ane ban claim yo ni token jung pisak kiwei pada ki exchange pila ban reset withdrawal option mar hadu apply tarik pindang yo por ban change ya exchange jung pi dengan i bit hang ni nagam tau by bit exchange dengan sapni pi kuno ban claim yo u airdrop na ni token jung pi sha u bit get exchange so tangata hi publish